Kanika por na kaliang jonga kum uwe na ki nong mikmat na po ka temri boy ngadap dag jing susi ka bakrao ban yosngo ya ka jing klat no ka jong uwe na ki nong yalam ki ba kmat e jong gari boy district i let Shri jadi rumbai kalong sisa ka kubor ka ba susi habangi yosngo ya kaneka kubor ka jing klat no ka jong i hadin gijing syakri ki bela bun snem la kaliang ka jungi la ka de ka kam sanhima la ka de kam ying kam sem la di kam shnong kam thau la no senyang sibun e tenre in shim bakini ki baro ki de gijing bube ki jong bule trai kenrat ha ka baula ibit ban shim no shaladehi ya une uwe ne ki syakri ki bela no senyang bat ki la syakri ya ka temri boy bat ka jelahi barokuwi i let Shri jadi rumbai anga shimedi ilong kum ukpa kum mentor yang ba ngalayolan pani kendu i aka por ka ba idang kam klan ban ba ki kentin ki jing aimen sim ki jing kerku kerdok ki jung i kilong sisa ki ba aimen sim bat ki ba long ki jing mentoy na ka mentai ki jonga kam tamu emele bodang su job aga term ga ban kong ba da ki ya dan ti jungi kum ki no mikmat kum no ban te kalawe jong ri boy ba jela kalong sisa ki jing du ko ba kraw ya ka district ya ka jela ka jungi kham tam aga jing ya len ti ki jungi ila long teng u chief minister jong ka jela ka jungi ila long teng kum speaker jong ka Meghalaya Legislative Assembly but ila long ru MLA jong ka Jirang constituency haka baila syakri ya kanega kontripsi ki pajba ki dang yai perto ya ki mati ya ki dinjat ki bamai la penne pensa hapo jong gane ka Jirang constituency bat kari boy bat ke jelah pro ko nginom la ban kelet ya ki mati ki jong haka por ba ilong ko speaker por ba ilong ko chief minister kila dan sibun wala dah ki por ke balengkot ke ba ilong ru dan re ilan no senyang sibun kum kinong chung kum nong mikmat na temri boy so banai kum le ya ka contribution ging no senyang ka jung i bari ngi scam bakri boy kanang penmi ya ki nong mikmat ki ban bud ya ki dinjat ki jong i ma jadi rembai hakini ki por ki ban wan man na kaliang ka jung so ban pha ki jing sngaulem na ka banta ki bahing ba sem ki jong i baro kan dia kejing mat kejing ki kan dia kejing susi kejing ketang mensim ya kejing duno kejing ki ya une kupa kunyi bahing bahasem kalong sisa kejing du ya gakur ya barok bahing bahasem namar kata ngit scam boleh try kendrat unai kejing jat haj ya ka mensim kejing i bat bangin yai perdo jadi kam baba ke i lele na ka benta kariboy ba kejelahi barok